Kajing lap ikamet yap jong ba tailin lang do nong light kala pelengok ngan ya ke kul nong light mentaka sengi bat kalai kendu USP jong ka Eastern West kasih hiu ba Jeffrey wa embak lengdo MPS ban penstet ban tokit bat ban kem ya ki bedon keti ups dan keseng samla kul lengdo nong light sam sengkemi ba sai bolang el nong light ula kentu USP bu un simkia ban tokit benia ya ke jingyap jong ba tailin ula ong ba ka jing budden kan omkut haduk banayo ya ke jing bisyar hok Ba sai bilang ong ba kumba ka pau ka dagi sya penyap dusman bat kam dai setia ka basu penyap hi hanin kesengi alap ika med yap jong ba tailin hadukan ka beron hajan ka surok hapel madan ke bejengai kumba lai kilomita na kansi ha ka surok syam riau bat kat kum gi thu ki bayo i kani late i ke kejat ba keti jong u bat taka jan na rendang bat te ru ha udeng hapo kadukan ka ba pen subajur balwa sya penyap ka ben ka me ka duli ru ka klem lut kebelapan iba kadon kijinya kon hak tegi jaka bat layo labok ru ya kepisa san spa tengka ha syadam jong u kebapan iba kadon hal kane kijing jia omba upen yap hi Nah kalian jong sing samla kurling dok nong lain te habang i ka tu buat ba menin ka jing sa pen ka jing yap jong o ba Thailand ting dok nong lain ha fokus nong permadan kala pen lingwa yang i ka kur hi prokwe yang la i ha poka grup jong ka kurling dok nong lain mat kala ong bangi de ben sim ke i senjam ki beran kam ha be de ka ni ka jing yap bat ngi kat ka ngi i kat ka news ka ba mi ba menin kami ikop ba upenyap hi ndai kapla kap ki tiar ki mar ki mata hapo tukan ka pralun bar kam ikop ka ba siap hi nei lai thu ba jing kadi la bandai ka jing sa khat hi sa khat jubor jak ba jing im jong ba Thailand ne bat mentak si bat nakaliang ka seng sama kur kawan hari bran ban ni kendu ESP ban ni kren ban ni wat ban ya ke ka dal jong ka jing yap jong ba Thailand ban habang ni syong mantan ni keren ban ni ong ba bangi nyong ba na ESP ru ila ong bangin sim khia ban ni ru ni banjor ban ngim sukut tang taski ban le akan ka ban budin bat ban ngin ong ya kan ka kes ban sukun otang taski ya ka sukun otang sitio artio ndai wat hadin sitio artio ni aipor ban ni ong ngin budin ban ngong ba lada ka jingyap ka de bendan ka result na ka ikataw ka jong jingyap namar ba nyimla ban ong ka nu ka daw menta namar i SP ru yong palaban ai ya ka ka daw jong ka jingyap namar ka pus matam kadang ya menta kadang don hat nigrems mentan ru ngadang supun cepot nigrems nga pensisya da ladap nem padam te ngin ap ya kata kai pon bat ngin sukut tanghane ndrai nga su ong ipi lada ka de ba sya penyap bat kitu kinong penyap namar ba kidi bangat KPNS 103 bat kidi banyo kat kejing saja jong ka an kam sukun ba kitu ru kim dei ban chi ong ba lada syakem tang si lai benai sau benai ru benai ila yo jamin bat kalong apa penslur ye kinong le kam baman ban kharoi apa ka jala jong i kejing yap ka jing syap nyap beriu kala kharoi la jersi kala jelei palan bat ngai isir kai bat ngim i don chu ka jing singai hake imnang salang la da halong gini ki kes bat ngong nakal yang jungi ki sang sam nakur ngil ong ESP mod ngi senia ha police department jok me khlia ka ribastan bat ngi i ka jing sampang jungki bat ngi i ba teknologi kala dei ka basuk ha banwat ka daw bat ngi tep ba kamdon ka jing e ba maki ken penpau ya ka e ka daw jong ka jing yap jong ni ba Thailand bat ngi ngit scam bat ngin lap yu tau so uta ka kata ka daw jong ka di jing yap bat ngi susiania ekta ngin pat ong kai ka daw ndai ngi scam ka di ngi da pek ka jing ja ka ba ka news bat ngi i ba ka di jing sa penyap hi